Pajba baro, dagani la pentip bakat kum ke order bala penmi da ke Meghalaya High Court badon buram jong jela Meghalaya, ha ka biadei bat ke jingklong bi a nyiki mau, bat siap na kiwa, da ki riu shimet bat kiwei, ha ka ba kalawan ra ke Jingpynbna ke Mariang, ka jingtua bat ke jingsong senjor jong ke kendau, bat ru ke bala pensniudur ke jinglong jingman jong kiwa, kumta ban khang lat yakani ke jingklong bi a nyiki mau bat siap hakiwa na kaliang u district magistrate Bhoi district Nongpo ula penjeri da ka kendon an sispa sau kusau CRPC habaro kawai ke district ban nomsha yano laki dei ki shimet ne company ban klong ya ki mau lani ban tong siap hakiwa ki badon hari Bhoi district klem da yo jingbet na ki bor badai kmi bat lada lap kinu ki bayale persya bat penken ya kane ka hukum kin ngat ha ka jingsha pensitom katkum ki kendon an kan ni ka an kan trekam nadu menta kublai shibun